Kisipai ke Pakistan hapdeng ke jingting ya katma Indo-Pak hadin ke jingwan Tombor jong kile no ha Pahalgam ke siti ke bala sapriang ke penmi ya ke jing Sofia hapdeng ki kubor bala risan da babun kisipai jong ke Pakistan nadu ki ofisar hakane ke siti lakeno badai na kadau jong ke jingwan hiatma kile no na Pakistan kabala penjur ya ke jing kanat hadu katru jong katma kane kabala pelong yaki bagian risan hakane ka siti inokam kabala viral bha layatu bapalat sahajar sanpangut ki sipai Pakistan bat arspa sampungut ki ofisar ki la inokam namar ka jingkiu jong ka jingting yo katma kala banmi bat ka India hadin ka jingwan Tombor jong kileno ha Pahalgam jong ka jala Jammu bat Kashmir ki kubor ki layatu batang hapo asni ka jingpun ki priu ki balarisan yala kakam keempat jujia menu menuru ka bala pelong ka jingya teli ya ki babun ki jaka sipai ka papeni ka jing Sofia ka bajur hapdeng ki sipai ki bala sakta kamtam ya ki sipai jong ka khat arpop ki badon harut kaput basate jong ka Pakistan hakabala jan arspa ngut ki ofisar bat hrus pa ngut ki sipai kila ino yala ki jaka terkam jongki nalor kata laitu baka Northern Command Area kalai i bapalat sispa ngut ki ofisar bat sanspa ngut ki sipai kila ino yakakam kat baka manggal kop hasilenter jong line of control LOC kila yatu bahnya pusan ngut ki ofisar bat palat sanspa ngut ki sipai kila ino yakakam jongki hakane ka siti ka bala viral kala yatu ro baka jingja ka bala le daki lena mujahidin jong ka Pakistan ha Pahalgam kidon ki jingting yakatma Persya ya ka India nakaliang uhe sipai jong ka Pakistan u Asim Munir ula juba pakane ka jing peti pakla katemu ban pendu ya ka jing ya teli bat ka jing lom jingman jongi ula ong ro pen scam yala ka jing smai kum ki mujahidin jong ka Pakistan ka jing kular jong pi ban yada ya ka jaj penreu kalong ka pakantang kentaj ya ka jingting bat yai ne scam ki sipai jongi ki danglong ki balap penkre ban yale thma kumbala pen i haka operation swiss retort ula ai mentin chu yala ki sipai pilong ki noyo pateng jong ka syuhada jongi to yang teli ka wei hapo u benai bat u klur kane ka jingkiu jong ki nong risan ka wan hapreng ki kubor bakala nang kiu ya ka jingbum tohun ya ki nong yalam ba menta ki nong kan tho ki pen pau ba hapo ka jing char u General Asim Munir ka kan pun sipai jong ka Pakistan kala UI ya ka jing hiar ka bajur ha ka jing long mensim ha ka ba ki sipai ba ki officer kila kedau ya ka jing pum shania ha ka jing la jong ki nong yalam ban penne ban pensa ya ka syong suk syong san hakum kini kipor bajanjar kata ki sipai ki dang yale banyakun Persya ya ka jing risan patba ki jingta ki long ki pakongsan tang na banta ka jing pun kre sipai ka Pakistan rewat na banta ka syong suk syong san ha ka than kata ki jing ki nang kiu baro arteli kiri ka India pat Pakistan ki don ka jing pun kre ka bajur bha ka pa penlong ya kane ka klip mat ka pakongsan bha na banta baro arteli kiri jo kan poi katma ka bajur